Kakenhun ki MDC barem ka KHEDC hapo ka jingalam jo uba H Mukim kila ai ka jingaro ka council ki bala penyo biang ya ka bai bam temen wala ka datang san hajar tengka shibnai haba keren bekilat pathai kubor hadian ka jingalang ha KHEDC uba Mukim uba deiru MDC barem na sorang kam ule thu uba ka jinga khun banyo ya ka bai bam temen klane islam ha haswa bakin yo biang David kene ka jingyo bai bam temen jong ki parolok MDC ki pala ki bom semlong MDC so mata ha ka jing sisa ka bi David kene ka pension ngilawan ra ya kene ka bilna tu usnem arajar madang apa arajar tenang tangi la yo ru ya ka asen na gobernur nadu arajar riu tenrei hadian bangila yo ya ka asen na gobernur ru ki parlok ki bayalam ya ka isi natu ka tukupor arajar riu habie dei bat kene ka jingin bat kene ka pension ka jongi yim sim yo ya ka di nakawi ka por nakawi ka por ngila ya sa stom kapoi ka por ka ba hadu uput ubangi hapan le chakut kene ka longka long pending court case ka bala iyo ten reha ki tu kisnem imla ru klam da kan mau buram mo ye nong yalam baneng pong jongi kum ga kenhuan jongki parlok MBC man ka tu por ngiran khat sangot orang ten rei we na kinong yalam jongi ba ai jing lang khoi ila klat no arajar khat sao hapo ke jing yalam jongi dan lengba ka hukum jong ka supreme jong ka high court badan buram jong ni ka high court jongi ila yo ya ka jing tha ka discouncil ka layo ya ka jing tha na court badai ban sil mardor te nadu arajar khandai ila senang manyo ya kini pension nadu shitrik Januari jong kasnem arajar khandai te andre hatu usnem arhajar hagandu usnem hadu Februari jong usnem arhajar khat pada nido biang no ya kini pension namar kumbalong nadu arhajar khandai hadu arhajar khat haka por basiu ya kini ka pension yang iru imsimla provide ya ka hapo ko budget nakata ka daw kini ki pensioner jong ka discouncil ka jing siu jong kini ki jong kani ki isi ya kani ka pension sya kini ki MDC ki bala syong thai no ka kata ya ki jing mentoy ka ba kini ki pensioner ki de ban yo namar la shudai bat ya ka to ka pisa ban siu ka pension ni te nadu March arajar khatar ngila adu biang ke pension hatu manta te henrei da ka buram ngimla ru klem da pen pau ka jing songo ya ka isi ki bala adap no hapo ka jing titos mo ila persang ba privan thau kalat ka tiban pelai khandiat khansoi 50% ka bala lailak ka te henrei da hadian ka jing kani ka jing ya kenduk menta ka silipat kalong bangi kwa ban penpau ya ka jing songo ya ka jing soburam ka bahaduk kata ya kani ka isi ka ba menta hapo ka jing yalam jong ba penyai sing siem te ha ka jing sisa ka bidai bat kani ka pension ka bidai bat kani ka 50% ka badang saru ngilaran ka jing ya penbai bat ki isi bala leino ba ya kani ka basa kin sai kum ka kerja installment kabalong ru kat kum ka jinyo isa jong ka council it depends upon available of fund tela dam yo fund dan bisa kata kim siwi te henrei hakene ke isi ka pathamai pada nyimla klem da panpau ka jing sumu burong ya ka jing lakloi ka jong uba penyai sing siem ubalong kumusi ban kular mardor yang i habang yuan ye kendoi ba insiu no ika puls no parolai
But haka cuk kapor nyimla klem da penpau ke jing songo igi ni isi. Haka jing sisa na kalbiang jong ke ni ke isi ke ba ale no. Kila don ru ke jing perkat ke jing penkret. Wat ban wan ra ya ke bil. Na ka benta ban repeal no. Ya ke ni ke pension na markiyo i. Ba umdan lan umdan denti. Dakum wei pan na mar ba council kamdam ya ke revenue. Na ka benta ban siyo ya ke ni ke pension jani. Dan rei haka bi dei bat kaneru kane ke isi ke bat thamai. Ha? Ka bangong bangi penpau ke jing songo ke jing so buram. Mardor. Ka ino iya ketuka bil klem dawan raika hakan ni ka session ke balada ban repeal no iya kene ka yute